Hagamanengkong nga ay kublay yapi baro bat igari bat kajay benreuhi. Ngaday uma Baitlang Pohsngap uba nagasinong kimsne joy. Kumubreu ubadan kajisiw kya na mata kayap kaim kari bat kajay benreu. Bat kumubreu uba jodan benta hagi imlang salang. Nado ki posnem ki balaletno bat hado menta. Hagi day bakani kapang bangan kren kalong ka kabang anda ngalapar kat baha ngamla klem depan pau ya kata. Bakata kalong ngawanang ni ban pynrem jor ya kijing le riu klau ki perlok Karbi hagi thain Khanduli Lapangap. Hagi day bat kani ke isu ya kabala sa pending nado ki posnem ki bala letno nado balios ya state Meghalaya. Ki dak ngilaban ong dagi peu kilometer ki jaka baga sarkar Assam kala klun Denmark baga sarkar Meghalaya nado ki por ki banishwa hado menta kalong ka sarkar ka bajam kabamle halor kani ka banta badang kini ki benai ki beladep ka sarkar Assam lengba ka West Karbi anglong Assam kalawan ban jenrat ya gideng balatung da ka sarkar Meghalaya na ka scheme Make Life Project hagji tralang bat ka Basin Development Authority Jang State Meghalaya. Om tang kata kila jenrat jingtung jingtap Henry kila pendik hagi babon kirukom. Padang hagi nigi tayaw ke beladap. Kila wan biang. Kila jenrat napang ya ke jingtung jingtap. Bad om tang kata kila thang ya ke jingtrap jang kinarep ke jangi. Bad kila penmensaw ya ke brew jangi. Kane ke jingle ke Karbi. Ban penpau ya ke jing Persya. Haji siya kini ki jaka. Kabagi brew jangi. Ki rap ki rang nado ki longswa manswa. Hado menta. Ki rap halaka jong ke jaka. Laka jong kahok. Baki ni ki jaka ki ladon la ki kot kisla ki doler ki pata ki land holding. Balai isu daga sarkar. Balai isu daga Giant Hills Autonomous District Council. Kani kapan shisha baki ni ki jaka ki dangday hapo upot sam jong ka Meghalaya. Henry ka ka bas ngosi. Pat balang ba ka border district jong ka West Giant Hills kila pendem trong haki kendon jong ki Karbi. Kiong hana la de pikwa ban yo ot yo khau ka ba jenrat ye gini gideng. Ban nagaliang border district jong ka West Giant ya. Kila ikubori kata. Hana kiong bani ka bado yung khau ko ba la ka ba jenrat igiting. Nga kuwa banbu ka jinggali hagani ko por. Hato la ka bado ya ka jaka si junom ni la ka bado yung khau si ayam. Ikuwa banbu ka jinggali. Babalay bagi border district lambau DC ki shimi karai ka kerke hatu gela yo ya ka jingmanjor na ka state Meghalaya hatu gela yo ka jingmanjor na ki try jaka puta katkum ka bangi i baki klem yo ya ka jingmanjor na mar ki try jaka ki berane haki kapo ki lai persya jori kane ka jing shimrai ka barke kalong ka papensiyo si ingi. Kum ka jay pinreo. Ikwa ba nong ni ko por? Balay ba ka sarkar Meghalaya? Kamla ba nuway nga ni? Kachinge. Kamla ba ni kren na ka bor sarkar? Lambaw Chief Minister Meghalaya. Baru Chief Minister jang Assam. Nginong haga ni ko por. Kila. Kila ba lay nga ni na ka bor jang ka sarkar? Namanado man siya ki rep sok
Kia ban ot yo khao ku ba. Ki le rap le riang ha ka jaga la jong. Henry ngi pan pal se si. Ki nami khmat jongi ki badan ka bor sarkar. Ki man ban le igani. Bakane ka jingle jong sarkar me klia ka pan seo sik thang. Yangi kum ka jat ben reu. But kham tam yaki tu ki try jaga hang to. Ngi kwa ban ong yi ka sarkar me klia lada day ha ka jaga jong pi. Lada day ha pi shimet pin seo kumno sa yi jubab yagani. But na ka wei ka liang. Ngi pen pau ka jing ai khu blai. Namata kini ki produk prasnam jangi ki badon ha kini ki thain kapot. Ngi salute namata jongpi. Ngi salute namata jongpi. Lamda day badon ma pi ha ki tu ki jaka. Lamda day ba ki breu ha kapot jangka mekalaya ki la len la de ha ki tang sulai jangka sarkar asam. Ngimtip ayu kan jai ka mekalaya. Let's say ka mekalaya kanam don show manda. Kakubor na markata. Ngikwaban ong hanigopor. Ngikwaban penpao hanigopor. Baka soka meklia lang bagi nau mekmat ke bangi legit. Kilapan ishai. Bikim don gajing kikli. Kilapan shisha lang bagi kam jongki. Kim shem la shem kia halor gani kabanta. Haji shaki image jongka jai penreu ka day hang ni. Ngidai ke kom ka jai pen rio. Yang siu si banong. Yin pai. Ya ka kabala ja ka state jangi. Ba bon nagi nong mi khamat jangi ki job de ka bor jang ka pisa. Namar te ka dao kim siu tho. Ya ka dor jong ka jinglong nong yalam. Kila do no ya kata concept, the real concept of the politics. Kane kalong persya yak an jong ka election commission jangkari India. Bat nagaway kaliang ngikwa. Namar kita kadaw. Ngikwa ban pa kani kubor siya baro kum ka jat benriu ka jongi. Namar kita tongin duay kerpang nakamtagi ni ki produk prasnam ka jongi. Kibala sya ye kini jenjenjar. Ni seosen na mata jongki. Ni ngirong ni dotia. Ni jenjar. Hari ni don rengkat batpi. Ni don rengkat batpi. Ni berbor ni kan mau ya pi. Ban ni kan tu ya pi. Kum ki produk prasnam ki badan kini ki kapot. Tolong ki baya trelang. Ki baya teli. Ki baya kersyan lang. Kiba yai de gahok. Yang ha gahok kan yada yupi. Wanam shifting. But tu kan mau. Wanam glet. Tu kan mau yonong bo nang tau. Belong blay. Ba pin yo ke job. Ka jing job ha go ikski. Ka ba kado. Ngakwa ban penpau ni kapor. Kata kalong. Ngakwa ban kerpat ya ka ri ban ka jatn riu ka jongi. Nado ki seng bahalang ki baper. Ki badon hari kasi bajanta da ka baburam. Ki noyalam shnong ki baper langba ki rong ba shnong. Ki noyalam nyam ki baper ki badon ka ri ka jongi. Mat ka ri ka jongi ki kon samla ki belong ki badang klang ka bormet ki badang klang ka bor perkat. Ngakwa ban kentu ban kerpat. Ya baro tongin simkia ya kanik isu kepala sa pending daki peu snem tongin pensa yo mot sa jingkir mau baka pateng gani ka pateng kala ban penyo no yo pot sam jaga state ke jongi kata golong ngakwa banong to ngin ya teli ka wai to ngin ya trelang to ngin ya tre gani ka kam klem de shong klikti hado ban ka yo so obatiang talong in yo no yo pot sam kabakado ngakwa banong. Ngakwa kum ka challenge yangi kum ka jat benriu. Hato ka jat benriu jongi. Kalong kabakum no.
Ni sel thon em. Ni sel thon em. Nganganong ka jai benreu jungi kalong ka jai benreu ka bakhlain. Nado ki por ka ba menshwa. Kam dei ka jai benreu ka ba jak klap. La dei ka jai benreu ka jak klap. Nginam don sho manda. Ka ban I bagi long shwa menshwa jungi ki long bakhlain. Kila jausnam. Nakamata jonga ba jong pi. Dede ka jing trashram jongki. Delang ba. Kajing snam jagi apartment kilai yukun ban yo ikane khndo gsyap hato manta hakapor jangi ngin dino ikari jangi ngin lasting no nginam le shu ai kan mau para do snam lada ngi fail ikane lada ngi fail ikane kapateng ka ban sawan kan sawan what how lom jinta balatep yang beri pi kin sakar dem kin saong badai ule ni balek kini ngilong kum ngilong manta namarita kada parari parado prasna what sha ngilong kum ta kum baga jat ben riu jongi kalong ka baklan ngilong kum ngilong hado manta kada kilong chwa ki man chwa ka jongi kilong ka baklan to namar kata mangiro ngin pen klan Tenggelam ke jai penri ke baklan. Nang ni sekamat. Tang gini ke kentin nga kwa ban kren. Na ai kublai kitbok kerwiang ikori bagi jai penri. But wanam klet yo blay nong buat tau. Badai tang bo u bala banyalam yang i bari kari bagi jai penri. Tang gini kentin kublai shibun imslam jai penri jongi hagari ke jongi.